Kajan mit kabasuk kabakmen ya pi men para ki bapej ya kene ka channel jungi nala ki jong ki ying ki sem desa chisin to ngin pen kan mau ilade bangidon hau benai jemang ubnai jong kamaria tesuti de menta shwa bangin sedang ya kene ka jingle niam jungi to ngine duai lang chisin kublei kumaria kabadap ka jinya ei utrai don bat pala agar kui pana bedang kentai balagar kui usok po jong pau Jesu Maria Bakhuid ka kami jong ublay to duway na kabanta jungi kenong pop menta bat ha por ka jinyap jungi amen haga na janmid ngi duway na kabanta I Valentino saukmi kadi kasngi kha jungi menta kasngi idap arsnem to blay rekendat ungkar kui pi Valentino pin he pin san ha ka jing I yo blay ha ka jing I mei pai ki bahi ngasem ya ki lok ki jor pai pin he ru ha ka jing nang jing start ni duai ha ka ne mas na ka banta ka jing tmu jong I ivorin karmalki kamtam e na ka banta I pra karwat karmujai bedon shabar badang trey bayin yo ya ka jing yada now blay ni duai ha ka ne mas na ka banta ka jing tmu jong Euphrasia kriyem basan kamtam e na kabanta I SC Martha Kirim bau trayon I kajinja tajt bam jukut ngidwai na kabanta kajintmu jong o Freddy Karnayor kamtam e na kabanta u hopping stone kan rekamni ibadan na pedang kajin sumar bait nyon okloy kajin koy ngidwai ha kanega mas na kabanta I Draylin Marweng ibakwa ban sungu yo blay namar ki jingkar ku baro ka ba ila yo ha ga jing im jung I ngidwai ha ga ne ga mas na ga bantai Monica tang sang bat na ga banta ka ying ka sem jung I ngidwai ha ga ne ga mas na ga banta jong pi diamond warba apinyo ya ga jing ko jingkia ngidwai na ga banta jong pi Luigina lalu ngidwai na ga banta jong pi Chamni Chan ngidwai na ga banta I Steffi Sumar Shah Kharkongor I Latei Baha Kharkongor Balarin Nila Gloria Kharkongor Lawanda Balajob Banpira Rida Hun Mary Rap Shai Par Susi Peter Shanbor Candida Rio Richard Don Kupar Sarah Lynn Michael Albert Bat Ibaben Hun Lang ngidway na kabantay Tracy Kharkongor bat kaying kasem ngidway na kabantay Hubert Kharkongor bat kaying kasem ngidway haganay kamas na kabanta I iba penhunlang Kharkongor kabaday kasngika doble kanran kurkuin ay gajingko jingkia ngidway haganay kamas na kabanta I Mike Karsati baubleyon yaday I ngidway haganay kamas na kabanta I Dionys Nongrum bat idres sila Kharkongor bat Frankie Karbani bakinyo ya kajinja tajt bam jukut ngidway haganay kamas na kabantay Stevenson karangap kanta ibadan na hospital be inyo ano ya kajingkoy ngidway haganay kamas na kabantay Rilinta lengdo kabaday kasngi kajing imenta kasngi to bled rekandat ungkar kuye pi Rilinta pen dang shait dang klein pen dang yo ya kajingkar ku jong ublay badru Bapin he pensan ha kajing I yo blay bat ha kajing I ya ki para brio ngidway ha kanega mas na kamenta kamen simbala klat no jong I Helen Sim Yong Monica Sim Yong bat Kim Karpor bakin yo ya kajing tajt bam jukut ngidway ha kanega mas na kamenta I Maslina Sim Yong Maria Angelis Sim Yong Bristar Sim Yong I Tail Pengrup bakin yo ya kamet kabakoy kabakya ngidway ha kanay kamas na kabanta kamansim jong I Jairo Pius Kurba I Flim Mary Karbuli I Tabor Lang Karbuli bat baro gibahi nga sem kibala klat no bakinyo ya kajinja tajt bam jukut ngidway ha kanay kamas na kabanta kaying kasem jong I Kek Lengdo bat I Celestina Maulong kikun kikti baro I Joyful Mary Yohanes Isawanda Merciful Tengshain Lang Manisha baro bakinyo I kajing ko jingkia bakin don kajing ringyo karpang na kabanta jong pi Yohanes walang bato kek lengdo ngidway haganay kamas
ba uble trekan rad unya dai pi unriun sumare pi on ai pi ya ka jingko jingkia ngi duai ru hagane ga mas na kabenta ka ying kasem jong ikong siralin marbo abad iba labentri malngyang mat ki kun ki ti baro bakinyo e ka jingko jingkia ngi duai hagane ga mas na kabenta ka jintmu jong i innocent walang ibadon shabar ka jalla ba inyo ya ka jingkar khu jong ublei inyo ya ka jinyada jong ublei ngi duai ru hagane ga mas na kabenta Kajintmu jong kayeng kaslem jong i Juanita, Margarita, Robilda, Albina, iba Aikmen, iban Sharai, i Tracy, i Irene Swear. Ni duwai na kabenta jingko jingkia jong i Charles S. Dakar, John Cecil Walang, Sofia Kurba. Badru na kabenta jinjata jong kaman sim jong i Defen Shabong, Lim Sing Swear, John Clet Swell, Ling Lo Anong Bri, E.M. Karshandi, Lari Kupar Jana Nong Bed. Ngi duwai ru na kabenta ka jintmu jong i Banisha Mary Soon mat ka yeng kasem i Johnny Nong Rum mat ka yeng kasem Brian Fankon mat ka yeng kasem Lavinia Mauto mat ka yeng kasem Baublay try kanda nungkor khu ki ngi duwai ha gane ka mas na kabenta i Teles Lengdo ba inyo ya ka jinja thai bam ju good ngi duwai ha gane ka mas na kabenta i Badon Dor Malngyang Baublay undon rengkat bat i ha kajakat tre jakakta jungi ba inyo e kajingkwat jingkia ngi duwai ha kanai kamas na ka benta ka ying ka sem jong imilian danong dhar ba di arun nong klau ngi duwai ru na ka benta ka jingtmu ba karpang jong i Gregorius nong dhar i ba koridor malngyang ba ublet rekandar undon borobor rengkat batki ngi duwai ha kanai kamas na ka benta ka ying ka sem jong i kong bibilian kriam Banamalki badana padang gajin shitom bau blade rekendan un ko ji nai i gajin ko jingkia ngi duwai na gamta ga ying gasem jong iba Anthony and Nongbri bad ki kun ki baro bakin don borbor ya kamet ka basait ka bakhlain ngi duwai ha ga mas na gamta ga jinja thai jong kaman sim jong i Emilda Mukim Monica Sim Yong Ria Mais Imsat bad Juan Nong Spung bakin yo ga jinja thai bam jukut ngi duwai na gamta i Maria Angelis Im Yong Every Stars Imyong bat i tail pengrup bakinyo ya kajingko jingkia ngi duai hagane gamas na kabenta kamen sim jong i Isabella Warjri Dropsy Warjri bat i Susana Warjri bakinyo ya kajinja thai bam jukod ngi duai hagane gamas na kabenta jintmu babha jong i Asha Mary Imyong bat kajintmu jong i Don Borlang Shabong ngi duai ha kanai mas na ka benta ka jinja thai jong kaman sim jong i Cornelius Kharkongor bar ka jintmu jong i Dame Wante Dingdo bar ka yeng ka sem badru na ka benta i Kong Genevieve Lamare badru na ka benta ka jintmu jong i Shaolin Merchiang bar ka yeng ka sem ngi duai ha kanai mas na ka benta ka yeng ka sem jong i Kong Bronila Kharkongor bar ki kun ki ti jong ki baro badru ka jintmu jong i ba Peter Bamon i Kong Eskrin Kharkongor bar ka yeng ka sem i Jailin Kharkongor bar ka yeng ka sem i Ipilin Rani bat Wenster Kharkongor bar ka yeng ka sem badru na ka benta ka yeng ka sem jong i Mari Jana Pengrup bat i Dasuk Richard Kharkongor bat ka yeng ka sem jong ki Baharo badru na ka benta ka yeng ka sem jong i Bidolin Imli bat i Shanbor Kharkongor ngi duai na ka benta ka jintmu jong i Dame Wante Dingdo ngi duai ha ka mas na ka benta ka yeng ka sem jong i Kong Aileen Dingdo ngi duai ha kanai mas na gamta ka ying ka sem jong iba Marcel Lamare bat ikong Wanda Dingdo ngi duai ha kanai mas na ka benta ka jinja thai jong kaman sim jong i Victor Nong Klau Krebs Imyong Charleston Imyong Banisha Imyong Barshon Imyong Dennis Imyong Jokin Imyong Moses Imyong Lambox Imyong Baby Stars Imyong Marys Imyong Emilda Mukim bakinyo ka jinja thai bam jukut ngi duai na kamenta kajinja thai jong kaman sim jong i Father Paul Thiruvathapuram ba inyo ya kajinja thai bam jukut ngi duai ha kanai kamas na kabenta i Vinay ba inyo ya ka jingko jingklain ngi duai ha kanai kamas na kabenta ka jintmu
Marga jingko jingkia jong idility marweng splinius walang Debester marweng Daris Mary marweng Paul Muse marweng Ginester marweng Ngidwaya ganay kamas nagabanta ka jinja tayo jong kamansim jong i Captain Robin Watson Marbanyang hakajindap ibalaklat menlay tarik bentaw benay baw tryon ai kajinja tayo bamjukut ngidwaya nagabanta ka ying kasem bakinyo ya kajing pentengen haganay kapor kabas ngosi ngidwaya nagabanta i Christina Kerlin Nongklaw ibadon ha hospital ba inyo no kloy ya kajing kot jingkia lang ba kajinja site jong abal jong pi ngidwaya haganay kamas na kabenta kibapang kibashitom baro ang ni hajala jungi bat hakabatay baro kaway badu na kabenta kamansim badon hapo ding penkoit bikinyo ejin thai bam jukut malapha da I himeni para jungi numbaru ba kut 0 pra drunyo pra 0 Ngiduai hagane kamas nagam taga ying kasem jong Itilia marwen bad spilin wanyang bad barok ke kun kikti. Ngiduai hagane kamas nagabanta kajintumu jong I Angela wansuk lengdo. Badru nagam taga ying kasem jong I bekinyo ekamet kebakoy kebakia. Ngiduai ro nagabanta I Margrita lengdo Ignatius lengdo donbok lang marbanyang Angela wansuk lengdo Deanta Akira lengdo Zachary manbha lengdo Noela Agatha lengdo Ofi ban sara lengdo mewan don kupar lengdo bawblet rekendat ungkur kui ki yun ai ki kamet kebakoy kebakia ngiduai hagane kamas na kabenta kajintmu jong I Hamlet Dakar bawblet rekendat unta sei ya kajing angnut jong ine himeni para jongi ngiduai hagane kamas na kabenta kamensim jong I Jeronimos Jerin Sawian Hakajindap chisnem gajing klat jong imenta kasengi to blet rekendat un ai I gajinja thai bam jukut ngi duai hagane ka mas na kabenta ka jintmu ngi duai hagane ka mas na kabenta ka mensim balak klat no jong I Nos Kinglands imli Herilis imli John Karmaulong bat I Mare Rarius Bakinyo ya kajinja thai bam jukut ngi duai ro hagane mas na kabenta kajintmu jong I Mona Lisa marbanyang I Quisila Dakar Sylvester lengdo Aquila Jerwa San Miki Dakar I Osilianas Imyong kamtam hagajindap katsan snem kajinja tho korim jong I jong ba BL Nongbri bat OM Imyong to blet kandan kurkuye pi un IP jingkot jingkia ungkur kui ka ying kasem jong pi baro ngi duai na ka benta ka jintmu jong I Ferio Karbuli ka jintmu jong I Banisha Malai ka jintmu jong I Mary Nisha Dingdo ka jintmu jong I Samiki Dakar Maris Saswer ka jintmu jong I Vikonia Sosten ka jintmu jong I Dania Lamaulong ka jintmu jong I Mewan Lengdo ka jintmu jong pi Ama Nongrum ka jintmu jong pi Juanita Malnyang, Langcay Marbanyang, Lawana Sendrem, Alex Karkongor, Tuol Ning Kars Imli, Kershan Sengdiar, Mildred Yaupniaw, Alexander Karbuli, Daffy Grace Mayong, Kelis Sita Jerwa, Elizabeth Dingdo, Anthony Nongbri, Elizabeth Dingdo, But kiwe kijintumu kibala pa hangne na kabenta ka jinata jong kamansim jong I Andreas Tongni, Julius Tongni, Crispin Marngar, Konstantin Lingdo, ad Andrina Nongbri, Rita Walang, makinyo ya kajinata bam jukut. Rengkat berkini kijintumu kibang ila pule, but kijintumu kiba pipidon shimet. To ngin yasok lang yalade, hagane ka Mass Bakhuid, hagar kuam ka bakenja mansim, but ngin terwai ki haublay, bau blay unsungon sengap ya kajing kerpat kerpon jongi barun te hangi ya kajing kerku kebangi don kam menta tongin ya yang baru ngin ya sedang ya ke Mass Bakhuid
Berjuang balai spotlight popra. Go and man go para One yaro jing is nay bajing Kajing yi clam jis dine clam jigo John would try you bam jigo I can do ya would try. Welcome, Baba Ula, let them buy. Nasudaya Maria Ulosu. Skiu Senga Berzen Yaki Klo. One baroko hemen go para. One yaro ching is nay bajing pa. Bajing in clam jis da clam jigu. Don't you try you jigu. Hage kertang ukpa baru kun baru bensiam bakun. Amen. Kajing e jung try jing Jesus Christ but kajing e jung play. Lambat kajing as log jung bensiam bakun ken don ringkat bat pi baro. Ringkat bat biru. Ko hemen ko para tung kubur bagilong kidong pop. Hang bagilong ke belak kre mele benci meta kan kajing le niam ke bakut ke bakentang. Nga pla how blay bodon bor bor bade pi ko hemen ko para ngaman le pok shbol e da ka ching prakha da ki tien da ki kam da ki le da ka ching le pala chunga da ka ching le pala chunga da ka ching le pala ko e chunga na mar ka ta na para maria ko khoi bai sa ka tai si ki angan ko ko bai pi ko para banduan benta chunga Ublay bodan bor boro ni snay yengi bandalama biki pop jengi unyala mengi shaka jing embam jukut. Amen. Go try to isnay. Go try to isnay. Go Chris to isnay. Go Chris to isnay. Go try to isnay. Go try to isnay. To nginya dwai. Yakni ga Mass Bakhuid ngiwan rak ma ublay ni terwai kijing tmu kijing kerpa jingi inges kambo chash ko reki baru jaba bikto kijing dwai kijing kerpa jingi hakapor ka ya jungu ko blay kujing shai bajanai jung ki balakarkhu ubada ka jing ai jung me hi ngirakhi ye kijing maya pas kha hang ne perthai tu panlong ngi kerpat bagin kmen ha kajing pura jong kajing ai jong me junom klem kut dau try jong e Jesus Christ su khon jong me uba emar basan sharing kat bat me ha kajing along ko way jong men siam bu khot way blay junom la junom. Amen. Ka jingpuli nakikam jong ki apostol. Hakitu kisingi ki apostol baki para benge ki bahaju dia kilayos ngau baki gentle ru kila pediang ya kaktiun ublay. Henry habau Petrus ula lecha Jerusalem kitu ki bakersyan ya kajing ot share kila kem diau ya u ki ong balay pia lek Syaki bakhlem ot share bat pia bambat ki. Kumta u Petrus ula batai haki nadong shadong
ya kata kabalaja no do basdang. Ngaladon ha kanong ba jopa bat ngadang duai, bat ha kejinglong rengai ngalayo I kejingyo ipau, bawan hiar ke ei reka ei, kaba ikum kajain reben kaba he, balapin hiar yakana beneng, na kitdo barok sauteli, bat kala hiar hanga. Habang ngalapay benia yaka, ngalai yaki marat sau kejan, bat ki marat klau, ki kenja bapar bat kisim jong kasuny. Nangta ngalayos ngau ya kasur kabaong hanga, yang jat ko Petrus, tu penyap bat tu bam. Henry ngalaong, dalali ru ko terai, naba kajing bam jaklia, ne bam kuat, kampat jurung ha kesintur jonga. Henry kata kasur kalakren biang na beneng. Ya kata kaba ublei ulapan kuat, pemdei banyo kabam kuat. Kani kalaja lai sien, bat nangta la ring biang ya kabaro kawe syabeneng. Hakata hi kaklemat, laingut kirang ba kibalapha syanga na kaiseria, kilapoi hakayeng bangisa. Tiu mensim ula ong yanga banlet batki, klem da jingap her. Kini henriungut ki para bangit ru, kilalet ringkat bat nga layalet baro syayeng jong uta ubril. Uni ulayat hu hangi kumno ulayo I yaw angel ubayang hayeng jong u bat ubaong hu. Tu pa abril syajopa bat wanyelam yu Simon yaw balakad u Petrus. Un penbena hapi ya kubor da kabaan sa pelaj ya pi mapi bat kayeng kasem jong pi baro kowe. Bat habang ala sedang bankren Mass Bakhuid ulawan hiar halor jengki hakajo karukom kabaulawan halor jengi mensyua. Nangta ngalaken mau ya kaketien jong utrai kumno ba ulaong. Yohanes ulapen baptis da ka Henry ansapen baptis ya pi da Mass Bakhuid. Ti lada ublay ulaay kaju kajing ay haki kumbau laay hangi habangi langit hau trai Yesus Kristus tinga deu eken ban khang yu ublay anda kila yo sngo yakani kila do nia bat kila yo ro yu ublay da kabaong ti haki gentle ru ublay laay yakalan ban kala jing mut sha kajing im kaktin jong utrai Ngis ngamu ya ublay. Kajubab jong pi, kamensim jong nga kasliang yami kublay ba im. Kamensim jonga kasliang yami kublay baim. Kum kaskay kabatrang yak kiwadud batul. Kumta kamensim jong nga katrang yami kublay jong nga. Kamensim jong nga kasliang yu ublay ba im. Lanu nganyo rung bat ngan pau hakmat kakmat ublay. Kamensim jonga kasliang yami kublay baim. Ato pa ya kajing syai bat kajing sisya jong me kin betin yanga. Kinyalam yanga sya ulum baku jong me sya kajaka hakaba me syong. Kamensim jonga kasliang yami kublay baim. Ti kumta nganlet sya keduan sya ublay kajing sungo bha bat kajing kemen jonga. Yami ngan aingu ha kadui tara kublay jonga. Kamensim jonga kasliang yami kublay baim. Subhayang baro. Alleluia, Alleluia.
ngalong unong up lang brod babha uang utrai. Nga itu ialah ki jong kilang brod bat kiru ki itu yanga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat iniru, Kajing pule nak gospel bakhuid kat kum Yohanes. Ka burong hami utrai. try. Ujisu ulaong. Shisha ngaong hapi. Utaw bamrung hapo kasam lang brot na jingkhang. Hendrai ubakiu nakawaipat kalenti. Utaw briu ulong unong tu bat unong lute. Ubriu ubarung na jengkhang, ulong unong syarai jong kilang brot. Unong ap jengkhang upli ye u, kilang brot kisngap ya kasur jeng u, bat ukhat ya kilang brot da kekerteng, bat uyalam ya ki syabar. Endau yalam baro syabar, yala ki jong, uyat akhmat jong ki, bat kilang brot ki buat ya u, nyamar ki sngau tho ya kasur jong u. Ya u mender kenam buat, hindai ken pet ya pet im penban na u. Namar kim sngau tho ya kasur jong ki mender. Ujisu la pendan kam ha ya ki ya kani ka pawer, hindai kim sngau tho ya kata ka ba ulakren haki. Komta ujisu la ong biang haki. Shisha nga ong hapi. Ngalong kajingkang jong kasam lang brot. Baro kibalawan haswa jonga. Kilong kinong tu bat kinong lute. Hendrai kilang brot kim sha skor yaki. Nga long kajingkang. Jarubawan rung danga unlat im. Unwan rung bat unmi syabar, bat unyok bam ha kidaw lang ni. Gunong tu uwan tang bantu, ban piniap, bat ban pindo. Ngalawan bat kindup yo jing im, bat kinyo kerhai yaka. Ke gospel jong utrai. Kajing yoro ay me ko Chris. Naka gospel man taka sngi nyo sngaw shipang. Jisu kum u nang ap lang brat babha. Hakachutang kabarim u yawe ulang u nang ap lang brat nakabenta kipat Israel. Ndai nakabenta kajutang batmai Jisu ulang unang ap lang brat babha nakabenta kito kimabuot dia u. Jisu la peni dala kajong ngajingim kumno ulang uta unang ap lang brat babha. Besai kilang brat uyadai kilang brat uyalam lenti syakalenti kababha upej usumaru kmi iya kito kilang brat kamtam kilang brot ki belaja. Nagamita jonga jongpi ki Kristan. Ya ki bangi khot ki nong bot jong Chris. La khot aware ngi ling ba ni gospel man takasngi. Ba ngiru ngi dewan pultho bot iya kan ka jinglong jong ka jinglong nong up lang brot jong Jisu. Mangawan mapi hakabe karukom Nilak banlong kinong ablang brot habun kirukom kamtam lada nidon kibri hopo jengi kibang ikpet ikmi isumar hakaliang jong kaimlang salang nidon ki nongyelam jengi hakari hakejela hakshinong jengi nidon ni kinongyelam hakabalang jengi Hakiing kesam jengi gidon ki kimi ki kepa ki palong kinong ablang prot ya ki kun ki kiti
kum chihmen chi para ki men kilang kita kinong kmi ya ki para jong kiru kum shi paralok ki bahe ki kmi ki pet ki sumar yala ki jong ki paralok hakane kurukom gila panlong ki nong up lang prot ngagabenta itu ki ba ngia im lang salang kecingkali gilong hina em kinong up lang prot ki babaha ne ngilong kinong up lang prot ki basniu kawe kejinglong ka ba karpang jong ni unong up lang prot babaha jisu kalong ba uyalam ni gilang prot sya kejaka ka ba kila banyo ka bam gedi plang bakin la ban bam lakot lawe ringi bangin long ki takinong yalam dikilang prot sya kejaka ki babaha amanlong ki nong elam sya ki basniu lam kumta ngimla ban khot jaladi ki nong ablang prot ki babaha ngilong ban ki nong ablang prot ki basniu naman ngelam mi kitu ki bahapo jengi ki bangit sumar ngi sukher ngi pet ngi khmi sya kalenti jong ka jing sniu tila da ukpa ka yin kasem upni ka duksa ka basniu laki khon uim ka jing im ka balingkar ubam udi kan umon uwan chiyeng pan sho ya kalom ki khon utam long nong ablang prot babaha namar uyalam ya kilang prot chakalinti jong ka jing sniu da ka jing im jong unong yalam hakari ne ha ka jella ne ha ka shno ka thau ani ha ka niam laro yalam bakla ye ginong bu jong bane ka e ga basniu kabiat persya kaman jong ublay ko hukum jong ublay ya utang yang laban unong ablang prot babaha ikot yu unong ablang prot basniu sakawe kajing long jong ni unong ablang prot babaha kalong ba upet ubesa ya gitu kiba ukmi usumar ubesa hakaliang juga met pada kaliang juga met siem sakawe kajing long jong ni unong ab lang brot babha kalong ba uyada ya kilang brot ya kidogi ba u pet ukmi usumar kalong kabas kosi haba ngipet ya keemlang salang jengi bagi tu ki badai ban yada ya kitu ki ba ki de ban sumar kilong kitu ki ba wanra ya kijing yap kijing jenjar kejing shitom niki island baki suri kinwan ban bam yaki ban penyap yaki gidan kamat kimiyit ban pet sodong ke umlang salang jungi kumno kayat kejing im jong kinong up lang brot sagawe ka jinglong jong kini kinong up lang jong ni unong up lang brot ba kalong ba uwat ikito kilang prot ki pelaja up baki du kilang prot kin wan shau andai shisin bo yo i ba we ni kitu kilang prot kilaja ui ekin kendai teli kilang prot balik uwat itu belaja ke kamram jong ki nong ablang prot nak imlang salang makabalang man pe adu kanu kila ban pertuk buat dia kan ni jinglong jong u nong ablang prot ubah balik wat di gitu ki lang prot ki belajar ki beliat sakma kerang ba kin salak pun lam yang iki sya kasam lang prot jong uni unong up lang prot babah sakawi pat kajinglong jong uni unong up lang prot babah golong ba ukloi ban IT la ka jong gajing im ban yada ya kini kilang prot ban i ya ka e ka bapin sko bahayu ya ka e ka bapin mentor yu ban pechwa ban bu shwa ya ka jing don kam jong kilang prot chu hakawe kaliang ru ngila ban perkhat sepang kini kilang prot kumno ngila ban long kilang prot ki babha
Kawai ke jinglong jong gini kilang brot ke babha kalong ba kisngap sisa skor ya kasur jong unong up lang brot. Hakaliang jong kajing imen siem jongi Jisu balang unong up lang brot babha Ukren hangi habun kirukam lingba kaktin jong u lingba ki sacrament lingba ki nong penya ki nong yelam haka balang jongi haka emlang sa lang jongi larangi long kita ki lang brot ki babha dia melang ki bakloi ben sha skor ya kani kasur ka bakren hangi kasur ka boong mangidi ben le barbo re ka jing baha ya ka e ka babha ban kia nak ek e ka basnio sa ko ka jing long jong kilang brot ke babha kalong ka baki kloi ban pediang ya ka ek ka babha ka bawan na unong up lang brot babha kimlong ke ba mutulup ke ba e do nut ina ki kloi ban pediang khamtam ya ka e ka babha bar ka bakha du banlong ki lang brot ke babha don kam banlong ki bakloi banya tri lang bat lang brot nong up lang brot babha nya bat kinong yelam lada u lang brot ya tri lang uyat lakajong galinti kat ka ba umwan uyat wir shani shatai un saja bat un sapoi sha jingai nakakenhun jong kilang brot poi sha ka jingdom bat la ru ban poi sha ka jingyap kaliang jong ka mensim nung ba ni ka gospel mata ka smil akhot la wer nga ya pi bangin puson kumnong ila banong ki nong up lang brot babha bat kilang brot ki babha haka jingim jungi ka baman la kasngi in pan u Jisu kani ka Mass Bakhuid bo nyarap yangi penklanya ka mensim jungi bangila man perthobot ya ka jinglong nong up lang brot babha jungu en yoro yaw Jisu Christ Junom la junom. Amen. Nambar jerwai ke balai spa inyo pro henreu. She met but she meant sin. Ku Jesu Kristu try. Ngirahami kukpa. Raji ayuk bukawai. Ngilang ukau Kris. Day bantel yang ngojing tenju. She met but she meant same. Ku Jesu Kristu try. Ngirahami ko pala jinayu kawai. Jadwai ka para bakijing knya jonga bakijong pi kana bapidang huna khmat uplay ku pa bodon bor baro Jangan ciknya ni ti jong pi. Nagabanta kajing ero Puram kakatang kateng jungu Kajing mantoy ni balang ko jungu raro kwe to priang ko try ngi kerpan ye kijing terwa jong kabalang jong me ka bari sakamen berkembang mela ai haka ya ka daw na ka penta ka jingmen bakrau ka bakat kani kumta to ai haka ya uso jong ka jingmen bam jukut daw Chris to try jongi Amen. try undon ringkat bat pi Ringkat bat piru. to kentiu ya laki do nut Ikentiu ki shall try. to win ai ngu you try kan rad ublay jongi Kasham hok bat ede. da shisha galonga basang hok bat kapatay
Kadai ti jong ibet kajing pen im yangi haman ki por baro banyaro yami ko kanrat Andrei khamtam hakani ka por banyaro shu yami habayo Chris ukhon lang prat pas kha jongi laknya Namar habala pindu ya gabarim la thau thamaya ka puthai ka bala chot la pra barha u Chris ya kajing im bapura la ai biang hangi Namar kata habala dap miar da kajing kemen pas kha man la gajat ben rio karisa da kajing kemen berwat ki bor beneng rengkat ber ki ken huon angel ki rwai lang ki jing rwai ba khlem kut jang ka buram jang me khat ba ki ya ben bana Bakhuid you try Bakhuid you play keyboard Bakhuid you try Bakhuid you play keyboard Deng ba protect kidap Daka buram jong me Rai Hosana Rai Hosana Hosana Shadramta Yaro you double one Hakakar tangu try Yaro you double one Hakakar tangu try Deng bater take it up Daka buram jong me Rai Hosana Rai Hosana Hosana Shadramta Da shisha melong bakhuid ko try ka thammei jong ga jingkhuid baro Namar kata ki karpa de me tupan khod pan kantang yakini ki jingterwa jongi Adaka ba pha yu men sim jong me kum ka jer halor jongki bakindup ka lalong yangi kamet patkasnam jangu try jongi u Jesus Christ Hakapor bladin oyu u badalakamon sngov haula priang yakajing sha shitom ula shim yu kupu bataka ba aingu yame ulak dia yu u badola ai halaki sendran uang do shim Batu bam nagani pi baro Namar gani kalong kamet jonga Yakaba NIT nakabenta chongpi Hakaju karu komen dalalaya bam ula shim yakakuri Batakaba aingu biangeme ula ayaka halaki sendran uang To shim Batu di nagani pi baro Nyamar kane kalong kakuri jong kasnam jonga Jong kachutang batumai berbom jukut Yakaba en penmi nakabenta jong pi bejong ki babun Yakaban ma biki pop Tole yakane bankin mau yanga Kajing maya jong kajing het Kata sin Bagi bam yuneku Bagi ngadaya kuri Ngilbena kecingap jome ku try Tada hadu menwan Namar kata ngi ke bapen mentai kajing yapat kajing mi pat jong u Ni terwa hame ko try yu pu jong kajing im Bat di kakuri jong kajing pen im Ngirai nguai dam namar melanyo ingi ke babit banyang khmat jong me bat ban chikri yame Da kapas ngorit ni kerpat yame Bamangi ke biyok bentah hakamet bat kasnam Chris Ginlong ki belah penyetili kawai da umensiam bakhuid Dokan mau ko try ka balang jong me ka belah priang hasat la ka pertai Batu penjanaya ka hakajing i rengkat baru Francis ka bakhuid jengi ka kenhon ki bishop bat baro kiling do Tekan mau lem ru ki men ki para shenrang bat kentai ki balyok thia da ka bakermen ya ka jing mi pat Kaya baro ki bala khlat no ha kajing isnei jong me to pedang ki shakajing shai ka khmat jong me
Toi sne ni barok ni kerpat mi. Kerang peringkat berkamar teis di Bakhuid kami jong play. Joseph Bakhuid ukurim jongka. Ki apostol Bakhuid. Udan bosku Bakhuid. Pat barok kira Bakhuid ki belapen sengau bahaya mi pateng la pateng. Hidup long ki babit banyak bentalam hakajing embam cukut. Bat begini rok bat pendon buram mi. Dau kuan jong mi u Jesu Christ. Dau lembat u pada u. Kalong hami bleu kpa padan bor. Hakajing along ka way jing men siam Bakhuid. Baro ka buram bat ka jingero junom la junom. Amen. Kumbala hukum ni du unang penem bat kumbala hikai ni dak ketien blai ni not ban ong. Kok pa jungi. Ba beneng kalong Bakhuid keteng Jumme kan wan kai ma jumme kan long kamon jumme haka kan do umba neng to ai ni mentai chumbang jungi kabah kasni ba ma bengi kirkang kan jungi gombai ngiroi ma bale snew yangi wad elan mi shak chimpen shoy and ready to light ni na kabas new. Terpelat yangi kerpat ko try na jing snew barok. Hakajing sebun jumme to a jing sub jing san haki sngi jungi. Kerang bara kajing garap kajing isnai jumme ngin light barabor na kapop bat ngin yo jing ada na kajing jenjar paro. Kat ba ngirang ap kimilinti kajing kermen Bakhuid bar kajing manpat jang unong pendim jungi lu Jesu Christ. Nama kajumme kalong kahima kajumme kabor kaburong junom la junom. Ko try Jesu Christ me belong ke apostol jang me kajing sub na EFP kajing sub jang nga IFP. Wat pe gi pop jang in re kajing e jang kabalang jang me bar kajing pun jang me to a hakai kajing sub bar kajing e chili ka we kat kum ka mon jang me. Mami ubaim barabasan shar junom la junom. Amen. Kajing sub jang try. Kandan barabor ringkat bat pi. Ringkat bat Tu piru. terwai kadak kajing sub iway pat. Kaya Jesu berpi. Jesu berpi. Ko khon lang bro jong blai. Meu ba kinoi pop ka perthei tos ngau san ai yangi ko khon lam ro jong blai ba kinoi pop ka perthei tos ngau san ai yangi ko khon lam ro jong blai me ba kinoi pop ka perthei to ai jing suk yangi. Hakmi khon lang bro jong blai. Hakmi baket no ki pop jong ka perthei. Suki kto blak hach kajing khawai jong khon lang bro. Ko kan ra ngam long ba shung hok ba men rung apo ka yeng jonga en rei shuang tan ra tien mat ka men sim jonga kan sakya hi. Kapor kalapo ingi menta. Bangin pediang yau Jesu ha karukom bakan jamin sim. Tungin ya sengap jar shipor. Kerpal yau Jesu. Bon wan ha kadonut jungi. Unwan ha ki ying kisem jungi. Ka komunyon mensim. Ko Jesu jonga. Ngangay skem. Bamedon teli ha ka sakramen Bakhuid tam kaduan. Ngay yame na lor ki baro. Bar nga thrang bamenwan hapo ka mensim jonga. Namar bamenta kumne. Ngamla ban pediang yame ha ka sakramen Bakhuid. Tuan hapo kadonut jonga ha kajinglong mensim ngapiam yame hala kadonut bat ngapen yaso ayalade bat me wat sya bangan klat syu name ngi sngongu yame ko Jesu
Ngi sngau ngoi me ko Jesu. Ngi aro ayame ko Jesu. Ngi ro ya me ko Jesu. Ngi yame ko Jesu. Ngi ya me ko Jesu. Ngi pendon burom yame ko Jesu. Ngi pendan buram ya me ko Jesu. Ngi aro yame ko Jesu. Ngi ro ya me ko Jesu. To kerku yang ngi ko Jesu. To kar khu ya ngi ko Jesu. To sumar yang ngi ko Jesu. To samar ngi ko Jesu. To yada yang ngi ko Jesu. To ya dai ngi ko Jesu. To yarab yang ngi ko Jesu. To ya rap ya ngi ko Jesu. To ai jingklain yang ngi ko Jesu. To ai chingklan ya ngi ko Jesu. To kerku ya kayeng kasem jong ngi ko Jesu. To kar khu ya ka yeng ga sam ngi ko Jesu. To kerku ya kabalang jong ngi ko Jesu. To kar khu ya ka balang ngi ko Jesu. To kerku ya imei pa ko Jesu. To kar khu ya me pa ko Jesu. To kerku ya ki himen ki para jong ngi ko Jesu. To kar khu ya ki hinban ki para ngi ko Jesu. To kerku ya ki doktor ki nurse bat ki nong tray ha ki hospital kamtam hagane ka por ko Jesu. To To kar khu ya ki doktor ki nurse bat ki nong tray ki hospital kamtam hagane ka por ko Jesu. To pet da kaching spoon yu upa jong me ko try ngi kerpat. Pato ai begito ya ki ba melaban ban pentamai da kijing maya bam cukut. Kidip la hakato balamang nakapenta kapuram. Ban yo ya kajing bam yap shu jong gajing bipat. Dau Chris who try to me. Amen. Who try undon ringkat bat pi. Ringkat bat pi ru. Play beran bor boro on kerkuya pi kupa. Baru kon. Baru mensiam bakul. Amen. Cholet sup ban iet pe ban chakriya who try. Ngi sngau ya play. Number jerai ka ba ars pa sa puway. Ars sa way. Ngamut ban burom ya kakmi u Jesu kakmi babatam kabayo jingkerku ya ka ublehi u ibi banjit mi ban kaya ukun bamarwe jamuhi Kaburam hakpa barukun bara mesim bakhoy Kumbaga lang manakam jumta barapor junam la junam. Amen. Kodunat bakhoy tamu Jesu To isnei kumare gnoi rapi Kristen Tuan banta jungi. tempa bakun bara mesim bakhoy Amen. in yero ya Jesus Christ Junam la junam. Amen. Rosary bakhuj un sedang ha kapor kendai beje and then adu prashteng ngin live nadai don gitu ki bakwa ban ngin duai pila ban tho biang ki jintumu jong pi ki chat box chua ban sedang rosary ngila ban pule ngila ban don ke jinya kren sipor sai ep ha por kendai beje